is already over. UMLA kanong po constituency iba Merrill Bonds iem ilalum jialang nen kesngi bat ki officer lembat ki nong yalam shnong hakabaya dei bat ki scheme ki badang sa teng na ka sarkar jela bat sarkar pedeng yakani ga jingalang la pelong hakashnong maulong nong tulu hakabala wani shimta de ki nong yalam shnong na ki shnong ki ba marjan na ka benta ki mat ban kintiw ki shnong ki taw hakani ga jingalang kala penpau halor ga jing don kam na ka benta ban kintiw ya ka jaka kasuma da ke ba penbiang ya baro ki jingdan kam hakishnong bapher kan top ya ka maulong government LP school hapo ka scheme PH ya ki katokan mitli kam ki de ba kaneka shnong kabun kong galong na gabenta ban pentikna ban buddin na gabenta ka proposal ka ba la hamslan bangidaya up kunti kumka snong kumka dong hi boro boi ha gini gi time molong area gi jumi nang taki lakhar dok ha boro al bedi ber ki jing don no ya ka sop center kabar kalau ngajin budin ha ka bedi bat ka jing penrung ya ka school molong government LP school hapo kaneka PM Shri kedeka scheme dong ka soccer pedeng ya jing toy lembang dong kaneka scheme SAGY kabade kabala jikr pang ban identify nagam taban mentoy kitong song snong kaseng